Ka jingpule na ka kitab ba 2 Ki Syiem, ka lynnong kaba 25, ka dkhot 1 haduh 12. Ha ka snem kaba khyndai jong ka jingsynshar jong u, ha u bnai uba 10 bad ka sngi kaba 10 jong uta u bnai, u Nebukhadnesar, syiem Babilon, u la wan bad ka kynhun shipai jong u baroh kawei ban hiar thma ïa ka Jerusalem. U la ker kut ïa ka bad u la tei ki kut thma baroh sawdong jong ka. Kumta ka nongbah la ker kut haduh ka snem ba 11 jong u syiem Sedekiah. Ha ka sngi kaba khyndai jong u bnai uba saw, ka nemsniew ka la jur haduh katta katta ba ym don jingbam shuh na ka bynta ki paid jong ka ri. Te la pynpra ïa ka kynroh jong ka shnong. U syiem bad ki riewthma baroh ki la phet mynmiet na ka khyrdop kaba hapdeng artylli ki kynroh hajan ka kper u syiem, wat la ki Khaldia ki la don sawdong ka nongbah. Ki la phet shaphang Arabah, hynrei ki pyrton Khaldia ki la beh nadien u syiem, bad ki la lap ïa u ha madan Jerikho. Bad ki pyrton jong u ki la phet sakma na u, kumta ki la ïoh kem ïa u syiem. Bad ki la wan ïalam ïa u sha u syiem Babilon ha Ribla, bad u la rai pynrem ïa u. Ki la pynïap ïa ki khun u Zedekiah ha khmat jong u. Ki la khlong ïa ki khmat u Zedekiah, ki la teh ïa u da ki kynjri, bad ki la ring ïa u sha Babilon. Ha u bnai uba san, ha ka sngi ba hynñiew jong uta u bnai, ha ka snem kaba 19 jong ka jingsynshar u Nebukhadnesar syiem Babilon, u Nebuzaradan u rangbah ap karot, u rangbah pyrton jong u syiem Babilon, u la rung hapoh Jerusalem. U la thang ïa ka templ U Trai, ïa ka ïing syiem, bad ïa ki ïing baroh ha Jerusalem. U la thang ïa kawei pa kawei ka ïing. Ka kynhun shipai baroh jong ki Khaldia, kaba bud ïa utei u rangbah ap karot, ka la pyntwa ïa ki kynroh kiba ker sawdong ka Jerusalem. Ïa kiwei pat ki paidbah kiba dang sah hapoh shnong, bad ïa kito kiba la phet sha u syiem Babilon, baroh lang shrap bad u paidbhur ba dang sah, u Nebuzaradan, rangbah ap karot, u la ring mraw. La jar kata u rangbah ap karot u dang pynsah katto katne na ki baduk eh jong ka ri, ba kin long nongsumar brisoh waiñ bad nonglur lyngkha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 137, ka dkhot 1 haduh 6. Harud ki wah Babilon ngi la shong bad ngi la ïam, ba ngi kynmaw ïa ka Zion. Hangta ki dieng jaitbynriew ngi la sdien ïa la ki duitara. Naba hangta kiba ring mraw ïa ngi ki la phah ïa ngi ban rwai, ki nongleh beiñ jong ngi ki kwah ba ngin leh kmen. Ha rwai seh ki ong, ki jingrwai jong ka Zion. Kumno kein ngin rwai ïa ka jingrwai U Trai ha ki nongwei? Lada nga klet ïa pha, ko Jerusalem, ai ba ka kti kamon jong nga kan tlor. Ai ba u thylliej jong nga un dam bit ha ka shyntur. Lada ngam kynmaw ïa pha, lada ngam ñiew ïa ka Jerusalem, ka jingkmen bakhraw tam jong nga. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 1 haduh 4. U Jisu u la wan hiar na u lum bad ki paidbah ki la ïa bud lymbung ïa u. Te uba pang ñianglyngkot u la wan, u la dem khrup ha khmat jong u, u da ong, Ko Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu u la kner bad u la ktah ïa u, Nga mon, u la jubab. To khuid noh. Mar kumta u ñianglyngkot u la jah na u. Nangta u Jisu u la ong ha u, Sumar, wat ïathuh briew, hynrei khie leit bak bak sha u lyngdoh ba un peit thuh ïa phi. Nangta to tyrwa ïa ka jingainguh kaba u Moses u la hukum, Kane kan sakhi ba phi la khuid. Ka Gospel jong U Trai.